Kiaru ki MLA kaseng Congress ki blasha suspend na kaseng kinalay ban ay kasithi bagin Hiar Shuki Noh na kajinglong MLA jongki na Meghalaya Legislative Assembly ha ka khat khandai tarik mentaw banai ya gani kasithi kinalay ban IT show secretary jong ka Meghalaya Legislative Assembly hadin gani kinomi khmat kilai kran bikinong tho khobor ban batai ki eka daw bakila shime kani karai kamdai ka basuk ban suong ngila resign kum ki MLA kani kala one or long hadin ka jingya selok ka jeliu bat kinong snong haki constituencies jungi iway kamdai ka jing rai ka basuk ka ba mano la man shu ai balay ba ngi rai bangi hamp ban resign shwa kamlong ka babyang kalenti banyad yaki nong yalam ki bala shajit kum ki MLA ban shu e sendet yela ki jong ki party bat ban lek rung na din jingkhang ba shaki party ki baipan ngi kwa banyad ka kalenti ka bakhoj kalenti ka baben ki pat ba jongi ki lajit ingi kum ki congress MLAs balay pinthok ki pat ba resign no bat lek no da ka bakhoj shaka way pat ka sek nilaray ban lek shaka seng NPP ngau tho kinbon ki basyong shabar ka constituency jungi ki balong balay village NPP kajubab jungi ye phi ki padon kata ka jing sngo ko long to sngo bha ngin ya tali no sngo bha pen tali ya kani ka ribat ka jaj pen riu jungi kat bala ai habangi ya pharya tukra da ka bangi ya lech shiki sengi ba per arajar arpulai pin sayo ya ka sarkar ka batlot hakabahab ya senrop lang sibon ki party ngamdan kambangan da batay than ni phi ginong snong ju kajila phi kam stan mo phi baningi balay ngi kwa lech NPP datang ke NPP te ka party ka badai jong kani ka jilla kibai ki party nong way sudah ngangas ngo bang ngimdon kambanya selong at least mga try balang in sakren na ya lek selok ya taba shu kita ki party ki bashabar ka jilla ka jungi namar ngingi la don ka congress kata repeat ha ka pod ka congress ka prapum ai kita ki nong yalam nang ta na ki jaka ki baki shong headquarters maki kim salia ya ka ka baja ha ki constituency jungi kim ket kle lem ya ka ka baja yang shimet kum ki nong yalam ki jingyai lenti ke jongi haki sans nem ki baladep kalalong sisya ka bejruat hot kindon dapat deng jopi kinong kita ki kwa Shuki dengan pensyai lupa pi ki bandon kum kata kacing penbuat nam yangi kinong yalam jong ka jela borok khoi ki syajit haki nong kershan nagi constituencies la jong haba kinong kershan kila penjob yangi kum kila thong yangi kum kita ki MLA kadon ka jing ang nod manginyo lem ya ka Shuki de klem ka Shuki ru ngilapan ihi ya ki constituencies jungi mangilala ite bangin aya kata ka jing shakri hok ka jing shakri ka ba tili kat bala ai la ibor ala don bot parti la slam nang ma play ihi ki jeruat bagai ngia kendu kum kita ki legislator jong party tina ya kren bun tini kata ngile shim ko wi karai pereng jungi bangin ya mi no na ko congress bangin ya join no bat kan national NPP ti kan jing join jungi kan dai la shibit officially mo ti ngasot nat ban ong hang ni ba kum mo MLA ngala ban sakri ya ka state yang la ban sakri ya constituency jong kat I capacity ko MLA pangasot nat chibun bangala yo menteri namata ke constituency kam tam so mangan rai kani kam ban lek sikui ke party ngalai selok bat ki nongbut jonga ngalai selok bat paiba jonga ha ke constituency ki paiba ki nongket kam jonga kim don ke jing sa not inga mangan mi na party congress bat ki sanya me hanga mangan don bat ko nu party hamanga kli ki ngandon bat ke NPP tiong ba kabyang be don NPP tingamban si ngabat kum MLA ala zainom tasi ngan join no sibit akan NPP bang community bangan yo ban sin shakri biang sai sisin
yo pai ba hakani ka ar pulai ar jara pulai